Ka jingsim khia jongki dikhot ka seng HNYF hadin ka jingsuba ba ka syaj don man kapor ka jingle buitu jongki riushim kabu bankit ye kinong trei haki karkhana ne kino ki jingtre misteri da ka ba wanra da ki barjela da ka ba kit buri haki trok kit marbam ka ba longru da ka kom ka bele syukor hakmat ki bor ka any kit khot jong ka te ka seng HNYF paham mauleng ar pomer circle hapo ka jingelam jong usamla pol walang da ka jinge don langru jong kit khot jong ka te ka seng na ka te ka circle kila up volunteer khanang hnin kamit hatol get plaza kabadon ha ka snong ar pomer hari boy district Laya don langru usamla don rokshar ubadiu assistant secretary ka HNYF Riboh district Shiteng senya hnin kamit Uwei urang ba ubadiu barjela ulai lam khat sangut ki misteri barjela ban pentrei ha ka jakatre jong Hakanek shiteng senya kidkhot jong ka seng na ka te ka circle kilabat bat ati ye kine ki barjela sha ki bor jong ka any Shushu menta ka singipat layo banyakren bat usamla don rokshar ubadiu assistant secretary ka seng na Riboh district ulayathu bana kapor syakapor ka judon bet ka jing penrung tu ye ki briu da ka bakit ye ki haki kali kit mar kum ki trok kit marbam bat haka jaka ban kit marbam ki kit penban da ki briu barjela ban pentrei haka jaka tre jongki lengba da kane ka khobor ka seng ka bu ye ka jing kerpat syaki bor ka sorkar bakalong ka badon kam hadu kata-kata ban pentikna bagi kali kit marbam ki de ban kit betik tangki marbam om ban kit ye ki briu ha ka ju kapor ka seng ka maham da ka bateng khamtam ye ki kontraktor ki bajuan ra da ki misteri barjela da ka bawan ra da ka ne korkom ban yelam buri ye ki hakikali kit marpam menengko nga hai kuble ye ki pramembar ki melala betristom jinjia benemet bat ye ki sosial media kita la bidang kat ni bala acan lemingin por ke ka bijing kwa ni bonwan hang ne khmat ban ai ya ka statement dari petunsai lihat habis bersarkan dan kalian ngaseng kalau bu kerja checking menin met ngelayo ya ki barjela ki balakit hajrong katrok ai ka mangsolong ba kemudian kita ki barjela ki laj nang teina screening center ban poi chudu chinesha tulget tak kata kapor ki wan ru kadai kapor por si bejem step tak ai ka mangsolong hadu ka data nomor ai ka daw ba ki kum kita ki breu ki lak bendrung ha ka jela jingi khamtam ha ka ne kapor ki blajur ke jingpang ha ka jela jingi bada kapor chipor kanang kiu state man la kasngi te ngi pendem jor yang de sarkar ba ki ailat ya kum kene ki breu ki ban lak bendrung lembak trok chang ne jela jingi te yang kitu susu ru ba nang ne skmat ba ki dai ben le ben syak ya kita khar ki bakit hajrong katrok kai ke buku pensai long ke besulung ba kumno ta katrok kelak berkit ya ki breu mar katrok kum sulade ka trok ke ba dei ke bakit breu ke dei ke trok bakit dak ki mar ki mata ke jidul kam jung pai ba jung jela hoj kum ke beladep ke lamba deputy CM ong ba tungi ailat ya ki trok ki bakit marba mardi hare ket kum seng lalap ke jing kalas ke jing checking menimet ngisiam ba katrok kit manda kita ki breu dan itu sarkar bakadai bakanle ya kita ke jindul kam rene skmat mudai syu ban flat ke we trok nang tena sentar ke bangilatip ro ke ju upor ke state jongi ke jela ke ji kam semla pelat ya ke interstate movement hadu menta kadang pelat tang ke inter district kumna kita ki barjela ki rung hang ne ba kita ki breu ki bawan mendele ya dan dilabona dan kalai ngut kat sangut dai di bang melak macam itu di bawah ni abang clear macam itu saya but saya clear macam itu saya but tunjuk itu try jom kita ki bawah rak kita ki beriu macam laptai saya ini kumno kirung kimi dan tak kadau andai layu iki ban kem ya lalek pun pai no bergel IT no ha ki pulit bagi lek ke ban kam abang lalap ya ka jing talas jing checking ya ki trok menemet dan ne skmat ibu ke jing maham ya ka sarkar ke de bacim kia bakumju ya ki kontraktor lami kena nak ki try ki badan ke jing try ki bahe ki dai ban le ketu protokol lami ketum ka an ki kendon jong sarkar nemar kini ki beri nabar jela ki dai ki beri ki bang semla bentip ki badan em ta ke jingpang del ngi kenturu lagi wei kontraktor ki produk persnam kini berwanda ki nong belang la da hasil da ubar jela ki ketu ya pi apa pi wan sene ka area ke jengi berdrung support jela jengi ni sobhai pi ba penjalam syah po screening center